Iduai nagabinda kajingkoi jingya jong saida Mary sopo. Iduai nagabinda keingasan jong kong tidalin badba Christian Darius wanya. Iduairu nagabinda Probina Ramri bad kikun kikti baro nagabinda kajingkoi jingya. Duairu nagabinda Efrisia Kriam kadbaira ke kasngi kha jongi minda kasngi duai nagabinda Adaljisa Basai Moit barake ya kasngi kha nagabinda ke jingko jingkha jongi duairu nagabinda Krishan Dame Supai barake ya kasngi kha Laispa like Upra. One baroko henne go para. One yaro ching is name but ching pa. Gajing e cleansing star. Jisu nagabinda kane kasngi Thohdieng beningkong jonga ayam len tongin duai ba lemba kajing puson ya kajing sha shitam jongo Chris nginang kam jan bad Jisu ngiduai nagabinda kinompop bakin kala ka bamut kin pai shau trai ngiduai nagabinda kibapang kibashitam don bon kibakarpa na jingai bad na jan nagabinda benduai nagabinda jongi nginang IT akibara shau Jisu kumjuru ya ke jing tumu bara ka bangi pin pau ha kene ka mas Bakhuid baka bor Jisu nang trai kam hala jongi iwei pa iwei bangin lang shisha ki kun ke bajan badu ha kerteng upa baru kon baru men si Bakhuid amen ka jinga e jongo trai jongi u Jisu Chris bat ka jingi jongo blai lem bat ka jinga sulak jongo men si Bakhuid Kindon, Rainka Berdpei Barra, Rainka Berdpei Tongin Sngi Shipor Ben Puson, Halaka Men Siam Jungi, Hakano Kadur, Ni Pidiang Ew Jisu Haga Jingim Jungi, Hatoka Jingsha Jingi Jungi, Kalong Namarbangi Eat Ew Jisu, Ne Namarbangi Ting Yaka Ain, Habangi Le Kano Kakam, Jonga Jing Ting Yaka Met, Kanum Long Shishaka Baseiso, Pin ban ka yalam yangi shaka jimpin kain ya ka ain pat ka pop bon si ngile pop namarba ngim don jingi shisha yaw Jisu ladangi im da ka jingriu ble bat ka jingid ngim lushu bale pop namar ka jingid ka pin kuid yangi ka jingid ka karkud yangi ka jingid ka pin kantang yangi ko himen ko para tongin sangesh por hadu kat no ngidon ka jingid bale ngingop chingop hakapop bale ngim kanglad yau bamen bensen sharingi tongin pan borna Jisu pau nang karkut ingi dagas namba kardor jungu bandu yaine haga jingid pat jing shakri yawu Jisu beid pen slash yushu yangi daga jingid hakane ka ayum land bangin kia nagi pop nagi jing sniu baro nga palam how play kudun bo baro badapi ko men ko para bangale pop shibun e dagi jing perkat dagi tin dagi kam dagi jing le klet dagi jing le palat junga dagi jing le palat junga dagi jing le palat bakrau e junga namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabaya isa katrisuti yaki again bad kiri koi bad yapi ko himen ko para banduai na kabinda junga how try blade jungi ublay ba don bar baro nis ne yangi barendala mapi ki pop jungi unyalam yangi shaga jingim bam jekut Amen.
Strijken rad go blij, is nejani. Strijken rad go blij, is nejani. Christo ma, go Christo ra, go nong pen enjoy pen enyani. Strijken rad go blij, is nejani. Strijken rad go blij, is nejani. Christo ma, go Christo ra, go nong pen enjoy pen enyani. To nginia duwai. Ngi duwai nagabinta ka jinga eben roy ha ka jingid yaw Chris ha ka neka ayom land. Ngi duwai ru nagabinta baro kinompop kibala sakama bakin wan pai shaw jisu da ka jingid bakin shem jingid haw jisu. Ai ba baro ka balang kanang ki im da ka jingkoi ka ba ngidang tip bun ki jingale kadon hab saudong jongi bangin nang job halor kita ke jing Sngi baro daga bor jisu. To senran daga jing Sngi bas buon kotrai ngi karpad ya ki kam janga jing karla kaba mud ki bangila stang. Kramba nginla ban pendep da ki donut bashida ya ki jing rakhe ki bangile da ka met jangi. Da utrai jangi uji sukri sukun jame. Uba im bad sensha rengkat bad me. Hake jingelong kawe jungamen siem Bakhuid. Ublay junom la junom. Amen. Kesimpulan kitab Isaiah. Kolong santra kabwe kekundai. Utrai doang kumnen. Tukerkai kabak ilah watingkai. Penjamela kasur kat keturoi. Perbena hagi par janga e kam tam sneng jongti. Hagi ing kesem Jacob yaki pop jongti. Kile menwa yang mantas mana kasri. Bagi kwa pantrip yakati janga. Lakumba kide kejat penriu kebakwa le hok e. Bat ki bom julendet ya ka an ublay jongki. Ki pananga ya ka an bishar hok. Ki kwa banwan hajan ublay. Banlay ngiya sha jing it lada mem ju salia ya ka. Banlay ngi yalen yalade lada mem kem snap satya. Hakmi hakasngi sha jing it jongpi. Piwat yala ka jing sungpa. Bar pile to met ya kinong trei jong pi baro. Hakmi pia sha jing it tang ban ya mai ban ya sho. Bar ban ya kura briu da kikti da ka jong pi. Ka jing sha jing it ka ba kum ka jong pi hakane ka sngi. Kam ompan poi shapneng ya ka sur jong pi. Hato kadai kane kejat jing sha jing it kebangamon ke Sngi na kamenta ubriu bon pen sistem milade hato kadai dakaba upendem yala kakli kum ukha bad dakaba utia halor ke jan berni Berdpei hato yakum kane pin khot ke jing sha jing it ke Sngi kaba priang hun ha utrai hato kamdei kane kajing syajing it kebangamon. Ban lau no yaki kenjri kajing boman. Ban loit no yaki saikum jong kajuar. Ban aila lut yaki ba syak ban ben. Ban kedia yaki juar baro. Hato kamdei dakaba pi ai jing bam lem yau batangan. Bat kabayalam yau rai tong ba klem ying Sheying la jong, da kaba penkup
ya opreu bapani yo I ba ulung khoj bat ban buri yelade na upara jai chongphi te hangta kajing shai chongphi kan sa phalang kum ka step phangap bat kajing pan khoj ya phi kan sawan khala kahok chongphi kanya thakhamat bat ka borom utrai kan bot ya phi naden kumta pin khot bat utrai un sajuba pin perta bat un sathi ngadon hangne kaktin jong utrai Isongo yauble. Mabar nyospa lai pupra. Nyospa lai pupra. Sang jong ngayang asan kushushu Bob jong ngapla kayay don kmat jong Isnay yang ablay jong Topendang kapong jong hajing spoon jong Yummy ko try nga lalepong lalesa Nga lapin snow sea Sad yummy try can run Naduba punya nga can run nga long tanong po Haka pop lakha sop haka jing bom ho Hajing spoon jong Mami ko daya kajing kut kadonu Toi kaya nga jing maya kajing star Senredo isok badan pen kut parianga Sadya nga atray ngan kambi yagayon Islaya nga ablay jong nga Topendang kapok jong nga Hajing spoon jong Yaro yutran U Christ Jesus Yang jod ban skap ka gospel jong Wat yakababha yakabasnil mapindup Bat ba utrayu blay kipad undan shisha bat pi Yaro yutran U Christ Jesus Yang jod ban skap ka gospel jong Utrai undon rengkat bat pim Rengkat bat piru ka jimpuli na ka gospel Bakhuid kat kum Matthews ka buram hame kutrai Ki sinran u Yohanes Baptist kila wan shaw Jesu ki ong bale mangi bat ki parisui ngi sha jingit Henry ki sinran jong me
kim sha jingit satia teu Jesu la jubab yaki hato kibala shawer sha ka jingkawai poika poimen kilamo ban les ngosi kadba unong leit kurim udang don batki henre kan poi ka por haba ya unong leit kurim en shimno naki te hangda kin sasha jingit ka gospel jong utrai Kajiro imi kukris. ko himen ko para bei hautrai Jesus Christ kadba ngidang don hakane ka ayam Bakhuid ke jimpule ki arab yangi kumno ban penjanai shushu ya kane ka ayam omde ka ayam henre lempa ka jimpin trekam ya ka ayam ha ka jingim jangi bangin duk long ke ba janai bat ke ba kam kuid ha ka jingim jangi ka jingtumu jong kane ka ayam kalom kumno bangila ban kam jan badu Jesu ha ka jingim jangi kumno ngila ban kam jan badu nong le kurim jangi But niusngo na baro artili ki jimpule ka kransha panga jingsha jingi. Don bon ki brio ha kaba ring jingmut na kane ka gospel ki ong ujisu ong hana ong don kam ban sha jingi. Namar ngi ngim don kam ka jingsha jingit kam long ka binta joga jingi. Don bon ki brio ki ong. Henre ujisu ong pinpan ngi don kam ban sha jingi. Namar bale kaya ka pangjong kane ka gospel minda kasngi kabang yusno ki sinran jongo yanis baptist bad ki sinran ikinombur jongi parisi kila wan kerli yaw Jesu bale ki sinran jome kim ju shajingi kataga mod kita ki brio baro ki long ki brio ba shajingit namar ba kathe yaki daka ai Kariti niyam jongi kala kikaya ki baki deban shajingit kata Sngi. But kila bud binya ya kata ka jingi kai. Kalamda sautu balegi shajingit. Don buon ki buri na prank jongi ro ki shajingit da ka ba kunyum. Namar ki ting ya kai. Henry ujisu u ongkum no. Hoit ka jingsha jingit kadon kam shisha ka jingsha jingit ka yarap kumno yangi ha ka jingim jongi ujisu batai ka jingsha jingit ka yarap yangi banyajan badu nangleit kurim ka jingsha jingit ka yarap yangi banrung ha ka jingtia kurim ka jingsha jingit ka yarap yangi ban lai loi na ka jing sausi But ki brio part haganega jukro ki perkat ka jingsha jingit habangi kiar na kano ka bam gadi kalong ka por jong ka jimpen shitam yaki kalong ka por jong ka jing sausi yaki namar ngim yo bam ngim laban bam do ngim laban bam ka jimbam ka babiang tina nga namar ka taga daw kis kusalai kis sausi henry Jesu part wong kom no ka jingsha jingit ba shisha kadeben pinkumen yangi pinban nagataga daw Jesu la ong ki nongbord ki sinran jong yanis baptist ki sinran jong kin sa sha jingit haba kis ngautu nongleit kurim don rengat batki minda kane kalonga por jong jingkumen namaru nongleit kurim don batki badu Jesu ong utta nongleit kurim Jesu hi bad kadba Jesu don batki kim don kamban sausi Henry en supoi kapor kin stang ban sautu nongleit kurim ula jingai naki but kin stang ban shajingit but kin stang ban shajingit ban yajan biang badu nongleit kurim kabamut Jesu hikayangi ka jingtumo jang ka jing shajingit ka jingtumo jang ka ya ka barro ki kam
mensiam jangi kalong banyajan badu Jisu unong leit kurim. Kabamod ni haben sauto habau Jisu kren hangne hapa sya haka parsi sya pangi nong leit kurim. Kabamod unong leit kurim ukring ya ka kurim jongo barabor syabu. Unong leit kurim u attract ya ka bride syabu. Unong leit kurim ukwa barabor baka kurim jongo kadon rengkat badu. Kabamud hanno unong leit kurim baka kurim ki kam kemen palat kadba ki dangdon ha ka jingdia kurim jongi. Bad mintau Jisu wang lada pikwa ban tur sya ka jingdia kurim tolong bakaloi ban sya jingit. Kang ne ka jingsha jingit kalong ka bakata ya ka dojongi ya ka mejongi. Haba ni tengan ha ka dojongi kadon ka jingsliang ha ka mensiam jongi. Lese bon apdeng jongi ni ken mau ya ka jing tengan jong ka do kalam sngutu ya ka jinghun jong ka mensiam. Namar ngidon ar benda ha ka jingem jongi. Kawe ka benda kalong ka do kawe ka benda kalong ka mensiam. Ka mensiam jongi kalong ka kurim. Ka kurim ka trang barabor nagabinda unong leit kurim. Unong leit kurim ulang ujisu. Ka mensiam jongi ka kurim jong ujisu ka trang barabor banyajan badu jisu. Henry bon sin ngimju burom ya ka kurim hapo jongi pinban ngikam burom ya ka medjongi. Habang ngikam burom ya ka medjongi bad ngi wat kumno ban pin kadang ya ka jing trang bad ka jing kwa jong ka do bad ka medjongi ngi kinyot ngi kanglat ya ka kurim jongi banyajan badu nong leit kurim. Ngi kanglat ya ka kurim jongi ban rum ha ka jing tia kurim bandup ban kemen lang badu yo kemen lang badu nong leit kurim. Kane kalong ka jinge ha ka mat babun ngut ki brio. Hadu Jisu wang ka jing kemen jongi kalong ka bapura haba ka kurim kaya kendo ya unong leit kurim. Haba uku ka kurim kaya don lang badu nong leit kurim ka jingkemen kalong ka bapura. Lem kunda ka jingkemen jongi kan kala sya ka jing sausi. Nagata ka daw Jisu wang ka jing sya jingit kalong tik kum ka ling badon kor. Ngi barong itip lese bunna padeng jongi ki basa hajan ki wa sya ki don ki ling barit ki king ya ke ling bat ki leit ban kwa kwai doka batong doka kum da ter Henry ladang i pendai ya ka kor ha kata ke ling kan kelalong ka machine board kan kelalong ka ling badon ka machine badon ka kor ban pinstet ya ka jingiait kamda me Jisu kren hangi bangi de ban long kiling ba pendai ya ka kor ban yale persya ya ka jingki jur jong ka duriaw kabakang lad yangi ban yait stet ban kistet sha unong leit kurim jongi ni im hakene ka duriaw kabaki barabor da kiler batki daw bakang lad yangi bantur koloi sha unong leit kurim bad hang ne ngi de ban soto ka jingsha jingit kalong ka kor ba pendai bat ka ling jong ka jingem jongi ba yarap yangi ban tur koloi tur sted kalam kano ka jingtur jong kane ka jingem kabayale persyayangi blessed badon bam sotu kabamud ngide ban long engine board ngide ban long giling badon ka engine badu Jisu ong kata ka engine kata ka kor kalong ka jingkwa jongi ban sha jingit te pide ban pinbait ya kane ka engine ha ka jingim jompi kanamba ya ka jingyai lindi jongi ka lindia jingyai lindi pilgrim jongi kalong ka bastet ban kudup ya unong leit kurim
kane kalonga jingmut kabau Jisu ai hangi henre bon gibri kiong Jisu ong hana om de ban sha jingit henre Jisu ong kalam ka jing sha jingit pimla bandon lang badunong lei kurim bad Jisu la ong roha ka gospel jung Matthews ka ba ka thenyu kum kini ki jai bammen pide ban yale da ka jing sha jingit par ka jing duai ka jing sha jingit kalam ka jing duai kamla ban long seizo namar ngi perkatanga do jangi Henry habang is tang ban pen kalai ni ka jing sha jingit jangi da ka jing duai kata ka jing sha jingit jangi kan kerlalong ka jinglong jong ka mensiam bad kan kerlalong ka jimba mensiam ka jing sha jingit kalonga jimba mensiam naga benda jangi iwei pa iwei banyakendu yawunong leit kurim bad ban kemelang badunong leit kurim bad kalam kane kaling ba pendai kor ngi kalalonga ling kabashad habawan ga ler habawan ga dew habawan ga jingale jongane ka perte kum giling kabangi king marwe kanam seizo henry ladangi pendai pat kane ka jingim jongi da kum kini ki kamriu bale ngin salamba seizo kabamot ngimde ban sakut ha kerti niam ne ka ain kabakadau yangi banle kumne kumda henry ka jingsha jingit kabaklelang bat ka jingidu kris ka jingtrang jong nagabinda u kris kum ka mensiam kabashat kemen ha utrai ngide ban shat kemen kane kalonga jinge jongi bon sin ngimnang ban pen trang iya unong leit kurim ngimnang ban wad ya unong leit kurim ko himmen ko para hakene ka ayom land ngide ban lomba perking kumbangala ki kai nadus ngi balang Berdpei but kumjuru hakas ngi convention bangide balengide ban shajingit badeng balengide ban kindia naka ban bamdo kalong yakane ngidang pinla pelai lud ya kamen siam jongi naki jingkit kababun kaba benchet halo jongu daki pop ban light lud ban pinstang shushu ban pinsting shushu ya kamen siam jongi kramba kamen siam jongi kandup la ban her shawunong leit kurim ngidon kam ya kaneka jim benchet ngide ban benchet ya ki jingkit baro da kabasha jingit nakataka daw ha ka kitab Isaya ula om ka jingsha jingit jongi hindai kalong kiting ya kain kiting ya kartiniam bad ban penbiang ya kartiniam kila om hoy kane kadega sngi sha jingit kane kalong ka sha sngi bangin kindia henry man ka sngi kalong ka sngi bangi trang habang istang ban pinkup ya la den na kane ka jinglong nginom tingshu nginom kuslai shu nginom kunyum shu nginum don kano ga Zimbabwe ban sha jingit ban kindia naga ban bamdo lem kumta ngin kalalang kibri ba kinyum naga ben da ka do da ka ba kinyot ya ka men siam jongi tangin lang ke ba pelai lu ya ka men siam ba kan do kher barabor ban don lang badonong leit kurim jisu be id ngi duai naga ben da ka jinga e ban sautu shai khadar ya ka jing tumu jong ka jing sha jingit batka ba bahakaben kindia nakabam do jisu kerku kardo yangi bangin dup la ban pelai lud ya kamen siam jongi ban shat kamen barabord badonong leit kurim namar kamen siam jongi kalong ka kurim jongu kris tat hadu baka ya kendu ya unong leit kurim kam hun satya ya rap yangi ban pen hun ya kamen siam jongi man kasngi lemba ka jingkindia nakabam do ka jingsha jingit bad ka jing duai kanamba ngilong ki ba seiso hakamat jame enyaro ya utrai Jesus Christ amen ko himen ko para tongin yang tongin pla ya ka jinget ka jangi nganget how blay pa dun bo baro unong thau ka beneng ba ka do but how Jesus Christ ko mamarwe jumu utrai juni yau balapun nam sim Bakhuid yau balakhan ka Maria tesoti bala shale bein ho Pontius Pilatus la sanar pnayu la ya bala tabiyabu la ya shikibaya
haga Sngi ka balai lami pat ne kibriya ulak hiu shabene ushong shikamon uplay upa badon bor baro nang ta unwan pat ben shari kibiyim bat kibiya nang yed haumen siem Bakhuid haga Balang Catholic Bakhuid haga jingya silo kirikoid haga jingma yakipop haga jimmi pat kado daga jingim bam jikut amen. Laispa prapusa. Laispa prapusa. Toya duai ko men ko para baga jingknya janga barjompi kallang ba pediang hun hau blai upa badon bor baro to tra in pediang jingknya ni kiti jongpi na ka bentar ka jingro ka buram ka teng jemu ka jing mentoy ngi pada ka Balang Bakhuid jemu baro ko wei ngiterwa hame ko trai ya ga jingknya da ka ba ngi rakhe ya ka porlen ngi duai bakan pelong ya ke donu jangi ki ba me pediang hun bat bakan ai hangi ya ka bor banlong ki ba khloi ban len lade da ukris utrai jangim amen. Utrai undon reng ka bat pim Ringkat bat pir token tiu ya na ki donut ni kin tir ki shautra tongin ai ngu ya utrai ublek jangim ka shang hok bat kedai da shisha kalong ka bashang hok bat ka badai ka dei ti jangi bat ka jim penim yangi hamal la ka por bat ka jaka banai ngu ye me ko ken rat ko pa Bakhuid ko blei badon bor bat bam jikut namar mela hukum yangi banai ka ngu ka dem jangi da ka jinglan lade Kanamban pindu bor ya ka jing sarong jangi ki nong pop but penlong yangi ki nong pertu board ya ka jing spoon jame haba ngi ya ailem ya ka jing bam jangi haki badu but kumda ngi pendon buram ya me rengkat but belin ba ki angel kat ba ngi penbana da ka we ka sur ya ro Bakhuid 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 utrai usim don boru blai ki pai meneng bat Berdpei ki arwai lai ka jing ya ro hosana hosana shadrang dam para tongin pan naga benta ka jinga e ben eat eu jisu baka men siam jangi kan shat kamen bara bor hau jisu hau men siam Bakhuid
Tongin duai banginang yo jinga shushu halu jangi banlong ki bawa shida ya Jesu trang ya Jesu pania solang badu Jesu pania long kawe badu Chris bangin long ki baya kendu ya winong leit kurim man ka kelip mat da bar ki kamba ba kamen siam jangi da shisha melong Bakhuid katrai katamei jong ka jing Bakhuid barom Namar katang ikar padia me to pen Bakhuid pen gandang yakini ki jing tarwa jangi da kabapa ya umen siyam jame kum gawam je halo jangi bakin kalalang yangi kammet bagas nam jango trai jangi u Jesu Christ haka por bala dino yavu badala kamons nobha ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu Bada kawaingu yame ulakdia yavu badula ai halage sentran u ong toshim batto bamna kanepi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka banaiti naka benda jumpi Haka ju ke rekomendala le bam ula shim ya kuri bada ka baingo biang yame ula ayaka halage sentran u ong to shim bat dina kane pi barro namar kane kalong ka kuri jangas nam janga janga jutang bat imai bat bam jik ya ka ben pen mi naga binda jambi bat naga binda ki babon naga binda ka jimap ya ki pop to le ya kane ben kan mau yangam kos nam bakardo jangu Chris to pen Bakhuid yangi to pen Bakhuid ya men siam hadim pen Bakhuid pen koi pen kia ya ki bapang ki bashita ya da yangi na uksuid kajim maya jang kajinget Kata sin bani bamyuni uku Bani di nagani kakuri Ni penbenar kajing yak jong ni putra Tuhan Namar kata ngi ke bapen menda ya ke jingia bar ke jimi pa jangu ngi tarwa hame go tra ya upo janga jingim bar ya ka kuri janga jimpenim ngi da aingu aidem namar mela nyu yangi ki babit ben ya hakama jamme bar ben shakriya me da ka bas nge verit ngi kar padia me bangi ke bayo benda hakamet bar das nam ukris ngin long ke bela penyatali kawe da umen siyam Bakhuid Takan mau ko traya ka balang jamme ka bala priyang hasatala ka parte but the penjana ka ha jingi rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi ubil but marwe nu bishop jangi but baro kiling do but kirinium takan mau lemro ki himmen ki parashin rang but kinde ki bala yoti ada ka bakarmen ya jimmi pat but ya baro ki bala kalan no ha jingi sne jamme topdiang ya ki shaka jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi kar padia me warengkat bat kamaria te isoti Bakhuid ka kami jango bale u joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis di seis Bakhuid but baro ki rikuid ki bela pensa vaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yabin dalem ha jingim bam jike but bangini ro but pendon boram ya me da ukon jamme u Jesu Christ Dawu lembadu badhavu kalong hame ublay upa badon bor hage jingelong kawe jungamen siem Bakhuid barro kaburam bad ke jingero junom la junom Amen. ko hemen ko para to ngin duwai ko bau Jesu lai kayangi bangin dup long ki kon ke bakongu ke ba isher hem ya Jesu barabor bangin ya kendu ya nong leit kuriam jongi man ka kerlet ma jonga jingim ko pa jongim Ubah bening kamlong Bakhuid ke kateng jongli Kanwan ke hima jongli kamlong kamon jongli ha kakitaw kumbah bening to ay ang imenta ke jimbam jongi ke bahala kasini Bato maap ingi kiringkang jongli Kumbang ito hima ikibales yungi
Bada dalam yang isya ke jing ben shoy. Henry terpelai ini nak rasuniu. Terpelai yang ni karpat kotrai nak jing suniu barok. Haga jing spoon jamme. Toy jing suk jing sign haga sngi jangi. Kram bada ke jing rap ke jing snei jamme. Ni light bada bona ka pop. Pan ni jing ada nak jing jar barok. Kat bangi dangap kemelendi haga jing karmen Bakhuid. But ke jing wan pa jung nom penim jangi u Jesus Christ. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bo ba ka burong, junom la junom. Kotrai Jesus Christ, may ubala ang haki apostol jame, ka jing suk nga I happy, ka jing suk janga nga I happy. Wat pet iki pop jangi, Henry ka jing ay janga balang jame, bad haka jing spoon jame, toy hakai ka jing suk, bad ka jing yatali kaway, kat kum gamon jame, mame uba im, bad uba sensya, junom la junom. Amen. Ka jing sukotrai kandon, barabo ringkad bat pim, Ringkat bat ki. dap ka jing idu Christ, tongin yay markelia. Kun lang ron, me bakit no kipo ka Berdpei. Dus nou sen ay yangi. Kun lang ron, me bakit no kipo ka Berdpei. Dus nou sen ay yangi. Kun lang ron, me bakit no kipo ka Berdpei. Do I jing suk yangi. Hakumi, ukon lambro jong ablay, unong late kurim jongi, bakit no yaka pop jongi, ban pelai lud yangi, ban long ke baher shau jisu man ka kerlemat. Suketo ke bala korcha ka jing kawai jong ukon lambro, Kukun rod ng kasyangkog ng rubo kayeng sama. Henry si om tang kantil me kamensin jama kan sakya.
play usim jonga Barukan rajonga Ngamani yami Ban ngait yami Jisu ko play jonga Jisu ko lok jonga Hadut umpun bidon Hadut kawan bidon Ulay ubri upura Kotrai Jisu Unong ten im konong late kurim jangi is no go yamengi it yame na marmala piam yangi hakane ka Eucharist Bakhuid daga bapin kadang yangi da umpu na bening ko Jisu be it kamen siam jangi katrang yame kamen siam jangi kashat kamen hame habame wanrong hapo ka dolur kamen siam jangi perlong yangi ko Jisu banlong ki balai loy daga bayai lempa ka jing shashita Badiyak kenduk yame daga batrang yame man ka kelipma yalam yang isya ka jingtia kurim jame man ka kelipma panginom dono ya ka jaka haga jingtia kurim jame Jisu be it karko kardo ya kinampap karko kardo ki bribam soto ya ka ne ka jimaya haga jingim jogi kamta me haga ne ka porlang pahinang yo ya ka jinga banwa shidayame Akin wad ya me kalam sange ya itiru ya ki bapang ki bachitam baro ki bati apang hagi inga sem jogi haga hospital enang karku menyampin koi ki baro jaga jinge jabe haleluya Jisu ya ro ya me ki mane ya me Jisu ta ya ki baro ko Jisu pen sauto ya ki baro ko Jisu ai ki nompap ki nang kala ka bamot da ka bawan shida ya me kalam sange haleluya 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 Jisu pen jana ya ka jinge jogi pen God yang Jisu pangilong shisha ki kon ke bawan kalam sange ya me haleluya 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 Jisu Jisu ai bo Jisu ai bo Jisu ai bo Jisu ai bo ring Jisu Jisu ai bo ring Jisu haleluya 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 to nginia duai Ngikarpat koble badan bor barro lemba ka jingshim benda hagane ka jimaya yan pen kuid yangi naki light ki let barro ba en pelong yangi ki babit naga benda ki jimpin kia jange jingir jame da ukris utrai jangim Amen utrai undon rengka batpim Ringkat bat piru nguya ka kli batpani ka jingkar kuna Jisu namar ki kambha jame koble ba yisune to ai baki pai jame kinterwa ka jingaingu baklempur badda kabarake yakirti na minbarim haga jingyai pilgrim jangi to ai ba kinlong ki babit ban poi shaga jingyo I yame markumat shi junam da ukris utrai jangim Amen blay badon bor baron karku yapi upa baru kon baru men sim Bakhuid Amen ya lesuk ban penbana ya ka kubar bha jangutrai da ka jingim ka jampim Nisngongu ya ublay Kito ki bamla ban late nagabinda ka lindi dim pana shayimane ngit porjan meet ngin sa IAP online lindi dim pana bat utrai unkarku kardo IAP Nomor 1000
sim Bakhuid. Kumbag lalong hak pamaningkong kumjut mentap barabot jinam la jinam amen. En je raad je trai Jesu Christ. Jinam la jinam amen. Amen. Nakabanta ki paralog ki baju sim bentah ka online mas man ka step mentah ka por ngilapen kela ka por kan salong ndru siteng man step. Kalian tiding penaruh ingin salong ha ke por ndru bajian ndru siteng kum tu sapet ya ka link.